North Eastern Hill University negasi balang kala Kynjah slum namar karai khangdam juki samla pule yakani ka school ba keplas dang trekam nadu nya ka step borok ki kamera kelas bat kumjuru ki office ki lathili na ka jingbom don ki samla pule bat ki nong tre kini ka jingya ki samla ka de ka kershan ru de ki nong hikai ka nehu ta ka metta bat kumjuru de ki nong tre jong ka school ba ki samla pule ki bdan hapo kalama jong ka nehu su bat ka KSU NEHU unit kila penyat bet chakhamat ya ka jingya ki da ka be shong shah thngan klemput hakmat ka administrative block jong ka school ba ki donru ki samla pule ki bla penyeng sundon de ki dara ban samir hakajaka ba mar persha ka administrative block haka jingli jurep lala pa omdon ka weru ka department jong ka nehu pakan don ka jingshim class ya ki khna laban gdo hangni ka ne ka jingya ki samla pule ka de bla penlong halor ka nongrim ka jingsngap minthi jong vice chancellor ban pentre kam ya ki mat jingdawa ki bla bu akhmat jong u nadu usnem a hajar phu ar kini ki mat jingdawa ki kanthub ek jingdawa wengkam no mardor yo registrar u deputy registrar u OSD paru in charge jong ka guest house nalor ki jingdan kam jong ki samla pule haki hostel bat kiwe